sewan ubashisya. Amen. Betul ni lihat banyak. Duway na udaratin kajong ublay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ablay ba yung nga wan ban ayo ime naman melong blay babahakin ko pa yung nga ayo ime bagi yo din ko koy kajome. Hadro mentang yung chimna kerdo no din ko koy kajome naman barok kali kajing ha kajome barok kali kajing isin ay kajome king ko pa yung nga. Bagi yo kumni din ko koy kajome nga duway atray kra ba men banot slet e kashakri kajome. But may hi men hikay atray kra lang ba shakri kajome king pa age na baga din ka jome kan penkia kan pelan kan penkhot atrai kan penmandore jingim ki khon ki jome ki badan hani ka jaga kin ko pa age na ra kurkoi ki daga kartoin ka khoi ka jome baki doror ki jongki kin long ta khando bas bo kapala atrai kana bansai so atrai kana ya ka bahispa na ka bahispa sha kan ko pa age na kurkoi ki atrai kana daga bor ka jongki kin om la hanu daga bor ka jome baro kalong kapala hinti ko pa age na mighty hagik santi giba khoi ki jome jisu bel na answered hallelujah amen but amen pani ro you try you ro you try you ro you try you ro you try ini ya de bet chak dien ka jong ublay ka dien ka jong ublay ko ong kumno mga ngalong uding so wan ubashisya bat ukpa jonga ulong sumar briso amen. Ujisu ang ba ujisu ulong uding so wan ubashisya bat unong sumar ya kata briso ulong ukpa kabamot ulong ublay amen. Si kabamot ba kata briso katau ya kani ka perthai kabadon mga bat mapi tu ujisu uday uding mangi ngidai kitnat ba unong sumar pat uday ublay amen ti ublay unong sumar ya kaniga priso jong uni u ding so wan ti balay la ringdor da uni uding so wan namar hakajing yo i jong nga yo i ba uni uding so wan upon hakitnat amen upon tenat habat kini tenat dari mga ban mapi dari kita ki Kristen ki balap pediang yo utrai kita tenat but pindapit bha yo ni uding so wan hakapor ngasa syate syapo Haryana ngalet situ jaka bathung yo ni uding so wan te ngayo i baki pon bagi kenyang kipun kenyang bha uni uding so wan tingam ong ba uni kenyang ula don lupa hau ni udien lani hau jisu tehen rei ngakwabat ong yepi ba wat yo try jongi ubalong ublehi shi spa na ba shi spa ba ubleu shi spa na ba shi spa hanre usat tan udang nuat tan wan man pensyo yo amen kamot ki kenyang ki lehi ban tor shu pat lada ya pai shaka jingim ka jongi pa ni ba kajing pensyoy ka kaya sa dong yangi longkom gitu ki kenyang ki bawan ban boy yangi amen hanre la da ublay jongi pat long tau nong sumar priso kamot bala da ublay jongi pat ulong tau nong sumar priso kamot kita ki kenyang kin like no nangi amen kabalong ki jing pensyoy ki babuan jad namar kata ni hak ban I lat ya de ba ublay unong sumar jongi amen namara da ublay sumar yangi iya chikam arkam gila bakla teng ni bakla ka tin ka thlet teng ni bakla ka skor ban snap teng ni bakla ka jingmot ka jing perkhat amen te namar kata ni hap ban IT ya la de ha ublay ba ublay hi unong sumar jongi amen te ngis ngau tho ba hau ding so wan dan bon ki knyang kamot ka jing kun choi ka ke so dong ni ki Kristen amen te la ong kum no katnat baro ka bam sai so ngor no kis ngau tho ha ba ong ngor kamot la pom Facebook amen ha ba ong ngor kamot la pom sendan ben la da mentau ni ri udin la da la pom kamot lapom sendan jing mo cho kamu lakot sendan amen te
Amen. Ni haban say ya uso jong u men sim. Galatia san apo ar pi haban pulilan dat ya keto bat pi haban be sya keto ka benta. Namar lada pim say so ujisu ang kumno wang katnat baro kabam say so on ngorno. Amen. Tegi haban long ki ba say so. Ti wang shushu kumno. Wang bat katnat baro kaba seiso uklat ya ka bakan yo seiso kambun haba ong klat hangni ha ka bible jengi ka ong klat pinda pe da ka bible catholic ka ong pun khoi te hangni ngan batai lang ya kan ka jingmut klat slat bat pun khoi hangni kam don slat tang bakan ni ka bentang asu tho ka tu ka benta ba ong pun khoi ka de slat katu open khoi ha ka bible catholic katu kamu slap te ha bong khlap phis ngo thu ne meaning khlap ka bun kuno khlap la da phi ju thung sin tiu jayao nga chua nga ka na se thung sin tiu jayao ha ba ula kre ban shuloi la mi itu ban long na ju dia kum to na dia na tuna po kulian bale ban mi penat ban kham sei so ya ka to si ong khlap bat kinong rep ki ju khlap ye ke ki ju khlap ya u so sao amen yo so sao ki khlap kum to bale ban mi chu chu ki nat ban kham so shi bon te ya u sun tiu khlap ru ni chet khlap kum to bale ban mi ban pho no sau tli ha cha ka ban pho tong huai amen te la da ya kren chakane ka kentin khlap kamot ba ka hap ha ka benta jong ka jing tunju ba wat ha ba phi sei so u bale u tunju ye phi ban le kum no ban nang kham sei so shu shu amen te hre ha ba khlap kamot la ot te ka don ka jing pang amen te ha ba khlap ye ka jing long man sim ka jong ye ki kristan kamot ka don ka jing mong te hre la phi sngo thok pa ba ka re tang ka jing tunjo hap ding ki ta jing tunjo ki ba bon jai ki du wai phi ruai phi pule bible phi le ka man ka jong blai phi yo e ka jing job ba chi se ba khlap utu tenat ngai thoi phi jam chura ula u kamot ka pen klan ye ka jinglong man sem ha phi job amen te ka pen klan ye ka jinglong man sem ka job phi te la phi sngo tho ba phi ya tik ka ba gum ka jin ka jong blai hap ding ka ta wan mi ki no ki jing phi de ban sngo tho ye ka le ka wei ba ka ne ka dei ka jing tun jo amen te la da ya kren pat cha ka ne ka sla la ne pen khoi phi yu i ya udien kamu udien kini kini kitanan ting kini kitanan ki say so hi tanpa don hi pat ibenta ibayap turan bisa ina si benta tenre pom sendan re kum tu kum ongor lasu pen khoi na tai tu benta bayap so tho la pen khoi na tai tu benta bayap balai banom yap lot re bar khoi na mana e ulawan por lang amen te ha ka tu ka benta pat pen khoi kamut kum ne kan minne la ong kum no katnat baro kapom seiso on ngor no te la da phi long ki kristan ki ba ha ka jinya len ti ka jong phi don hi ki benta ki ba la phi la seiso don ru ki benta ki ba phim pat seiso amen te kamot uble upun khoi no i tu benta te la da phi la long kristan pat tak hi wi benta ru phi klem seiso un ngor no Tinggal ni hak jinglong kristan ke jom pi man la kas ngi pi le hi ka pala ba don hi ki benta ki ba pi seiso don ru ki benta ki ba phim pat seiso te na mar ba phim pat seiso utrai upen khoi kum no usneng kum no na example kata ka ba ja shi sha hang ne ko mau ban udon wi briu uba la dei karta ko jong u khat prasnem te ukwa pat ban yale shimbenta ban yale ya ka football kabade na ka benta ki ba hapo khat sansnem te ulale na da ka certificate ka ba thok ban yo ban yale kai ka ta ka football bat ula yo ru te hau ta hi usnem kalat kam bat udan kam pat ya ka certificate ka ba khat prasnem te ulale ban yo be ka ta ka kam na ba duna ba ki nong thep ha ka ta ka kam te henre udo no nama bale nama bu thok amen te kalong kum ta hi la da phi thok nem kabut hai tu benta phim shim la sai so
tu boleh pat uslat upen khoi dak ka ba wai jing sneng ha ka tu ka benta ba namlin chura ban thok namala dante ka jing ba be baleng akum thok la da ngam shem la thok ngala yo e ka kam ka tu ka jing le kai le tes tam ban chu le kai chu yo tang ka tu ka tang ki tu ki hil ki price ki certificate te dan pat ru ka wi ka priu ka ba wan jing sing ban chua hang ni la kham slem nganam pen pau kerteng te ka thok ye nga ba pang ikon jong ka te ikon pa de klam pang te ha wi ka sni ka wan chi sha ka jing pang te ka ba mot ba hai noi noi benta iba pi dang yap pu blei pu pung khoi ha to ka benta da ka ba wai jing sneng hai tu hi benta amen hai tu hi benta iba pi tlot hang tu hi u blei wai jing sneng ka ba pun khoi te ba lei ba pin kun mau te la da u blei u shu e dai kum to ka mot kan poi ka por ba nai to i wei bong sei so pin nam sei so pin nam sei so kan poi ka por ba blei ngor no i pi te na mar kata u blei jongi pa u blei ba i u yo i ka jing tlot jong pi ha ka to ka benta te ka mot u le kum no u pen khot ken ha ka to ka benta na ma don ka wei ka briu ka ba jor pha ka jing bitar jong ka te haba kala pen i jing bitari khon jong ka kadang dan tai wei hi khon ba kam sham la yo bon ngut ki khon ka dan tai wei hi han ha ka jing dom kadang sojan kala dung da ka khanchi ba idai khon jong ka ila khlap no te ka bot ka tu ka jing pen i jong ka jing bitar hang to ble pen i ba ngim dai ba ngim bitar na ma tenteng ka jing bitar kawan ra ka jing ya pat ya pra ka jing bitar kawan ra ya ka jing yap pat kum ta ter te ha ka to ka benta ken u ble no u khlat u pen khoi te na mar ka tangi hapan sno tho ya kata ka benta ka ba u ble ta ba kata kam daya hap e bat kene ka benta kata ka poi hadu bandaya te ka tu te kala dai bet ka benta ka ba layai le persya poi shadu ka jing yap amen kata ngasu ayat nang ka example hare kani ka tin khlap te ka dai bet tang ka jing sneng ka bot kam pat poi shadu tau pot tang bala da uble ula sneng shi sneng la da phim ko ngok pat kawan ra pat ye ka jing sniu hadin habot amen te han re haba uble ula sneng te ko mot kala ka mot no ko mot lak ken na ki jing ja ki basiu na mar haba u khlat hala ne haba u slat u pen khoi ka u pen khoi tang ba pin yo jing sneng om dai e ha do ba pin da ma te ka da jing ya re da ma te ka ta dai bu ula ya le hi ban pen khoi ula ya le hi ban ni kai tang ba phim shem la ko ngu amen te kani ka de ka jing mot jong kata ka tin slat la ne pen khoi ye ni da ka ba usneng yang i hai benta ibani bakla bat ni ju ang to te ngan na bat sko bat khmot kumba teng ni la drop para uni utlet ni kum bakla ban kren bat habani bakla ban kren teng ni haban siu dor kai kita dor ni hapan ma amen ni hapan pan ma pun bele ni la bakla ni haban siu dor ni tu jing bakla ka jong ni te kamot kade jing sneng ni la da ni hapan sha ja buram hakmat jong no amen tinamar kata lada uble upen kho yengi kabot kin pan sapai ka wei ka por ka ba pin salong pat ki ba sei so te na preng jongi baro hangne ngis ngau tho ngi dang don lagi jong ki duna harenga nget pila sei so hi ha ko wei pat ka benta amen te na mar ba pila sei so ha ko wei pat ka benta lada utrai usneng ye pi wat nang sngo mong hanre ai ngo utrai ba utrai dang sneng ye pi ba pin long pat ki ba sei so bat ki ba da prenyen ha ko wei ka sni amen amen ba chi sho ka ti ka jong blai ko ong kum no ko ong pi menta pi long ki ba khoi da kata ka tin ya ka ba ngala kren ha pi kaktin ka bala kran hangi ka de ka ne kaktin ka jong ublay ka bala yai hikay na ka wei ka por ka ba piyai puli na ka wei ka por te la da pille pilong shisha ki ba khoj amen pin khoj na mar kaktin ka jong ublay ka de ka ta ka wa ba im ka ba ta ba ka a jing im re ka pin khoj ru ye jing long sim ka jong i ka man la ka sni amen bat kong shu kum no to yai ne hanga bat manga happy kumpa katanat kamla ban sei so na la de hi lamda ka yai ne ha uding so wan kumta ma phiru
lemda piyai ne hanga namar kata ka kecil ke jong ublay ka kentu yang ni bangin long ki bayai ne how jisu yai ne ban syakri u dira dagi sngo man gin syakri u la dagi sngo man gin nam syakri u dan ting ting ki brio haba ki wan syak jinga sing dan ki bawan tang na marapen bor palat ki kmi ki pa dan na marapen bor palat ki himan ki parang dan namar ki samla ki jongki bat dan pat ki ba laya dom bat ki kmi ki pam trash ban chakri ublay laya dom bat ki himan param trash ban chakri ublay laya dom bat ka samla trash ban chakri ublay kata kam de ke jingai ne amen habang apai shawi chakri jong ublay ubajuan hang ne barabor lapin itho ya ublay da ko we ka breu ka ba ie Henry onda ula yo yo blay maka kala I no yo Henry ai go yo blay ba upat uklem I yo try Jesu amen but hado menta udang syakri bet but kata ka breu kala I no hado menta ka klem tresho hi u Henry what haba kala I what haba ula itho yo blay nakadaw jo kata kentai Henry haba kata kentai ka I no yo Henry ma upat uklem I yo Jesu amen namar kata ngi haban long ki bayai ne wat nam syakri ya ublay tang namar jong no hanrai sngo tho ya kata ka jing it ka jong ublay ka ba ulawan man sya yak halor ka ding na kata ki pop ki jongi bat ngi it ya u namar ba ula le bhai ngi ulai e ya la ka jong ka jing em na ka benta ka jongi amen ngi it ya u ha kata ka benta te kamot dan kam mano ban pen bor ye pi ban phone ye pi ban ong finuan ji sing ne pinum wan la de pen itho eu try hi si pi la sho jing ye eu try ka jap jong pi eu try hi ulawan ya lam amen pi hak pan ye ne ha kata ko rukom de reh do ban ong khon puli bible hada ban ong mai puli bible la ne para puli bible Henry uplay hi uri ban kran ha po jong pi ni ban ye ne ha kata ka benta de ban ye ne tang ba pilawan man kiu sya ka jaka namar ba kamlong ka bade ba tang ban syupen I hakmat jong ki breu Henry ai pin ye ne ha kata ka jing syakri blay ka ba shisha amen ha ka ba ye bat ka jing puli ka chin ka jong blay bat ka pileru ha ka ba ye bat ka ba kiu sya ka yeng man syakri utrai ha ka ba ye bat ka ba pi poi kloi sya ka yeng ka jong utrai ha ka ba ye ba pin duwai man la ka sni man la ka step ha ka no ka benta ka ba utrai ula hikai e pi ka ba kum ka tin ka jong ublay pi de ban yai ne ha ka ta amen yai ne ha ka ta te pin long ki ba sei so na mar katnat kamla ban sei so na la de hi amen kamla ban sei so na la de ba chu ka tin ka jong ublay ko ong kum no manga ngalong uding so wan ma pi kitna utaw ba ye ne hanga bat manga ha utaw sai so shibon na ba klem manga himla banle e ruem amen lada nga menta ublay ulas dang ban penan kam yang bangan syakri yo try Henry lada ngapat ngalat ngo sarong no hangta bat ngam ngo dan kam syo yo try to tip ba nganom la banle e ruem klem utray amen Piru pinamla man le ka klem utrai lada menta lada piwan man pa duwai hanga lada nga duwai na menta jong pi lada utrai hi pen kia ye pi kamut nga le ngamla ban le amen nga shuding nang kadur ka banga pau shabar hangre watrai na po jonga ude ublay te lada ublay don te lada kibri bi yok kia te lada bi yok kia ta ka bor jong soitan amen namar kata pihaban cek ye ki so jong mensim lada don ne haki chakri jong blay namar ba ngala yo I don iwi bangat puri ilet padu wai how to ba mane blay tau yo kia amen namar kata ki don ru ki chakri ki jong blay ki ba haba ki duwai ma ki ubay yap ru em kamot ba ito ile dalade lada im nyai ne how try kamot ba utrai ule hanre lade be bale da ka bor jong setan amen namar kabor setan rukala ban penkia lada omde kumta kitu belong Hindu bar khoi layam na do menu hare wat ki pangkan saru ki don ki bayo kia ki belong Hindu kila yi kata amen te hanre ka to ka jingai ai ka jong play ba ublay udang isen ai ki udang shu I rak e kum tu shu sya bo setan ule hatu hala ka jong kaman reda ublay man sho kamot kim long ai tambah ka bakut jong kite
ke David ke basniu. Amen. Namar katangi haban check bahaya la de. Namar teng habang ni dang yaji hala ka jong ka mon ni dang yaji hala ka jong ka pertai habang ni duai ki breu ki yo jing pensla ki breu ki yo jing ko ki yo jing kya teng ngim check era de ba utrai ula de pan kan ria namar ba ngayo I gitu ko benta ka ba utrai uang ba pi ki nong tre ba man haba kitu ki ong ni la le ke bro khoi ha ka kerteng ka jong utrai te kamot hang to ni smu tho ba ki shakri ki jong utrai ru pile du jok kamot utrai uklam non shobat ki kamot ki klem yai ne shobat utrai te namar kata wat nom pet ya kita ki jing ai hin rek pet yo so jong mun siem don nem hai tai breu la da so jong mun siem don hai tai breu to tip ba tai breu idang yai ne baru utrai ba namar ba yai ne baru utrai ule ke baro amen te han rek tang ba le kam ba wat nam perkhat ba baro le do le lem da kumta utrai unum ya tho lupa onum ong lupa bahak ta kasni kindan ki ro ngala le kam ba kren jo me re utrai wong kum no pi ki nong tre man ngami thoi pi namar kata kanni omde banga kren ni ki shakri ki jong utrai ka kren yanga ba yang ni baro namar ni baro ni ki shakri ki jong utrai ngin ya kren dia la de ba ni nam long kum ta men hikai yanga bat nga hikai ya pi bagi nam long kum ta bangin husiar namar dala dehi ngimla bale ai ru em ngine chat bhai ga jim ka jongi man la kasni balo ong kum no la dau no ru yai ne hanga la ju bread no ya u shabat kom katnat ka bayap stai no ti kia lum ye ki ba kile bread hading bat la thang ye ki te la dang ngim yai ne how try ki don ki breu ki ba na do nang ne ki lama no pai ga du jok plus nang ta andala det nang ni shabakut ke jingem dan pat nang ni uble ai namar uble si sneng show kabakut kala debe ko du jok teng pi pet kum no ide breu le pop kate kum no uble sneng te hare ga jing do not palat pa ba utra crunchy kran snga utra ru I no teng pi sngo bishni wat nam sngo bishni utra udan kapor ran bishare ki Pishakri utrai wat jupet breu, amen. Wat jupet wat juang kum noi te ile kat kini ke pop kum noi te ile kumta kum no ble udang pendan kami te kum no ble udang kum ni kum no ble udang kum tai te rengan ong ye pi ba utrai onam kren ye ki ba e do no tang ye ki ba ko ngo un kren, amen. Para pi ko ngo ublei on sakren ublei la pi ko ngo ublei unyai hikai ye pi unyai pen ko ye pi amen unyai pen ko ye pi na ko ke por ngasan kan ne ru balai na mar man banga bakla utra ujus neng nga ba ba usneng ngaru ngam ko ngo ba ha ba ngam ko ngo kadon ke jinga ye ke jo ublei amen na mar ngai thu ye pi ha ka jing long breu ngim la lai na ka jing sarong u ei u balai na ka jing sarong ngim lalat Henry haba uble ulas neng pat yengi ngi pat ngi kloi ban pendret ban pan map ke jinga ye ke jong ble ka map e yengi amen Henry lada uble lo penen kam yenga ban haba nga sarong ba haba la pen bet yenga ban ngam shem la bet kata kan ke ba ma ba om don jing map na mar ngam tre ban kala ka ba mot ngam shem la pher na Lucifer amen Henry lada ngi kloi pat ban kala ka mot uble jungi ulong ubama e namar ka jingai e jong u kadap biang amen ba chisho ka tin ka jong uble ka ong kumno lada pi yai ne hanga ba ki tin jonga ki yai ne ha pi ka e ru ba pi man pit pan te kan long ha pi amen te lada pi yai ne be ban shakri utrai hila ban pan ka no na utrai nai ha pi te hemre Tang ba ong pat kum tam ne ba pin pan gulman ni ha ban start pat ban pan tin re ban pan kam long ka bakla phila ban pan te ba ngin nam bakla pat phila ban ong kum ne lada ka long ka mon ka jome ai lada kam long ka mon ka jome wat ai na ba ni ngim tip ya ka ka mon ka jome te ka mot ba lada phip yo yang ta ba phi pan ngong ye phi wat ju khunyum yo trai Wat judom ya utrai, nama utrai utip kambha balai uklem ai itu kebenta haba jiem ke jong pi amen. Handre ya kabadehi la rapipan ublei un ai bet amen. Nama lada menta example lada menta ngam jubam ya kedok senam. Kakun jong apat kapang bahai kedok senam. Kapak tiap dia ngamai
kamlong te ka badai kumno ngalawan ai men te kamat bagak jing ka jong ublei ko angkat ka ba pipan pin yo pin chupan gulmar te kamot kata ko long ka babakla wan namang kumno gak jing ka jong ublei ka kren te kala kren pan kumno patla pan klem yo hanrei ni hapan sngo tho la dang ngip yo ka de ka benta ka ba ngip dei ban yo ing to ka benta namar kata wat nam sngo bitari utrai utep khambai ga jingnan kam jong piamen bat chisho ka khje ka jong blai ko ong kumno hakani la panan buram yo pa jonga ba phi sei so shi bon kum ta phinong ki simran jonga la dang i sei so la panan buram yo blai jongi amen te hakani la panan buram ya u blai jongi haba ni sei so bat haba kum ta ni long ki simran ki jongu tinga kwai phi ba ro ba phin long ki simran ki jong trai ba phin long ki ba sei so kum no phi ban long ki ba job men sim amen phi hab ban long ki ba job men sim wat jong tin kai u thule jong phi kren da ka jing start ya lak da ka jing start hi kai da ka jing start ya slok da ka jing start pen job men sim amen te kita ki ba job men sim ki de kita ki ba sei so te phin sei so ha ki ba pon ki benta te la da phim pat sei so pan wat man pet ra ya ki wei pat ki balala ban ai ka jing ka jong play ki la ban lam jing ruai ki la ban penduai brio wat kum ta ter wat nom pet namar balai namar kampat de ko por jong phi nga kamau ha por ba nga shakri u play nga khlem dan jing mo hi ra ba pan sadon ke ka ministry ngam dan jing mo hi ra ba kan salong ru kanong ai ka jing ka jong play man la ka tayo ngam dan jing mo hi ru ba ki brio na jingai kin wan pha duai nga shu shakri be kum to mte pra ka ik ai ru da de pakata ka por utrai la shukran be namar kata nga ong ye phi shu shakri be utrai ha ka we ka por ka ba phip pai parkhat utrai un sa pindan kam ye phi la da phi yai ne ha u bat la da phi la sedang man sei so amen ha ba phip pa sei so wat nam khuslai namar usra nyam tra la menta phi dang thong menta u lais nam pat dei ban so phi shu kwai tu ding nyam tra bon so te kum no la ban so ha ba kam pat dei ka por ye u bon so amen te yu ding so nyam tra te ka dang da por sans nem han rai ha ka jing shakri blai kamot u blai u pet khat no phi shakri u trai kum no ha to ko trai na yu I ka ta jing shania but u ka ta ka jing pun sei so ka dei be ka ba wan nong trai da ka ba phi pat hi phi ai ti lot u blai u pet ye phi namar ka ta wan nam pet ye no ngam chang shakri u blai ngam chu pet ye no nga shu let pet chi mani shu shakri be chu snap be dara de ka por ban ai khubor utrai ula ai khubor ula kursi mester lai be ji ula ai ji kai ngala tho ban kun ta ngam pon par khat par hi bo unang ai te man la kasni ula nang ai ben ta ha ba den ka man ai ka tin u blai nga shu ame trai ai khubor nga uru ula shu ai be ka khubor men te kan sa pai ga ka ta por ye phiru te dan kam ba phin khuslai tang ba ha om dan kam ban khuslai om dei pat ba phin chu ya shong ja thai amen phi ha puli ba ka tin ka jong blai ha ba phi puli ru perkhat ya ka no ka benta ka ba phi snow shon ha phi perkhat I ka benta ha phi perkhat phin sa yo ka jing pen pau nai tui benta te ya le ban shim ka kopi ya le ban tho kum ba le manga amen ngan chu le kum tanga puli ba nga bat khulam bat ha ba nga yo ka no ka jing pen pau nga tho bat ha ba nga tho nga yo pen biang bat kiwi pat ki khot ki be ya ha bangala pat pan snai ka khubor uble I pat ya nga nga tre minot kum to nga tre kum to te uble pat usa sedang kan ban penan kam amen ni ru ni ha ban le ye nei ra bang ba ngim dan kam ban khuslai chu le jinga seng be kum to la bia ni ru ni ha pat 3 minot amen te uble ru yo kan ban penan kam ya phi te phim dan kam ban khuslai wat na bang ala puli bai ber pala ngala duai pelat bali hadu mentau blem pendan kam yenga un pendan kam bet hakaya ka por ka jong u te wat nom kali jing kali palat yo trai men ya kata ka benta bat chusho ka jing ka jong blai ka ong kum no ko bau pau I yenga kom ta ngaru nga ye phi to phi nyai ne ha kata ka jing I jong nga u blai u I Kung ba upawi di nga ublay uit yo Jisu ba u Jisu ru
uiet yagi bat uang kumno to pinyai ne ha kata kajing jonga ublei kwa yangi ru bangin yai ne ha kata kajing jongu nama da ui jingi wai lo ikjing dan kam kijongi menala kelat ban keli jing keli haji syangalang ban ra khulo man ai gift nai price hisia ban keli jing keli tamang ala kelat to ban keli menta as ai pala sintiyo lada dan bala ai jing keli kai kedau tamala sukhan nama la poisa kani ka menta tamala kata dom lelai kat ki bok loi tang warwe nama bala suk la long la suk te bala poisa ni menta ala kum kelat menne te hakano karukom bau jisu ula ban kiu halor kading na ban kongu yu blay ban kiu halor kading na nakam naman syayak na mata kipop jongi amen kadai kata kai tak ada nomor beli ngala de poison ni am tak ada benda de ban nomor pa kajing nomor pala pala yu blay te la kongu te piru la da piet pala yu fry kamot pensok banle amen ngaru kita balai ngajop hadu mentang adang job kadau kadai bangai pala du try adang am kata dan kon gunung ngam tu show nomor pi siap pun hagi belum nong saki kata labon brewan haji im jonga ki brew spa ki bahas spa ki ba 20 kilo ban hi basam lar lawan pokon jahre tang dami ku try lo oyenga uniu brew ndel jong ha ngaru da jin ki ban ngam ta try ngam tre amen Hanre don way brio ngani ko iki. Ulai ba kata brio. Haba ulai ulo ong yung tu sadhu sarvaraj. Uong to duai se na kabenta jonga. Hato kani ka brio ka day ni em ka jonga. Uong em am trepan duai kata kabenta. Uong em duai be tinamar ba ula penpor palat. Uru ula duai. Haba la duai. Uong kani ka brio ka mne ka jongpi. Te uong kumno kata kalapan dong. Haba kani ka brio ka baha palat. Uang ngam trepan ko ngo ba ula ya thop kata ka brio tang arbna le phet. Amen. Tehan renga ai ngoi utrai. Nadu bangala i utrai. Lapen ipau bon pala i kita gi benta. Tehan renga ai ngoi utrai. Banga kongo bai dapat jing kemen. Amen. Tenamar kata piru lada piit pala di utrai. Pinla bai ban kongo ya utrai. Ara utrai wang wat di biri wat di sigrat wat bang kwai wat bang kaini wat thok wat syukur wat ya klim wat ya to wat ya tim pinla bai dapat kerteng ko jong utrai. Haba pipat la pampor na utrai, ba mga ay mo utrai, ba ngaju duway kebenta ka mga tulad pa utrai uju ay boring nga, ba ngaju la ruya kata, mde da ka bor ka jonga, da ka bor jonga ta ka jingit, amen, da ka bor jonga ta ka jingit, na marpalin ngam jukwa ban penmong yu utrai, ngong compare la da mong ki briu mat mong la da ki mong bom day ken, ala ki mong ya ka ba day ting da penmong yu utrai, la da ki shu mong bom day ya nga. Te kakhambaban penmong i libriu tong bayo ble jonga te nganom penmong amen namar kata hidon kaman i yung try ba pin laban job ye kata amen ba chisho ka ting ka jong ble ko ong no ko ong laga pin sumari ki hukum jonga pin yo yai ne ha kata ka jingi jonga kumbang nga ken ngla sumari ki hukum ukpa jonga bat nga yai ne ha ka jingi jongu ujisu yai ne ha ka jingi ka jong ble bat sumari ki hukum ki jong ble wat hado kiu halor jong kadik na amen namar kata ngiru ngin ne ban i jogle ngiru ngin ne ba kata ka jing i ke jong ublay kan yai ne hangi ke jing i ke jong jisu kan yai ne hangi lada ublay u i je pi lada dan menu ba kata akti je pi onom sya dalele ru em amen onom sya dalele ru em dan kita kibri onom ye tho kerteng ki wan ka duai hang ne te don ita ikon de habriu ha te upa jong i ong namar ba ni kon jong ka habriu palang te ban ya dai ka ngan let pen le boxing te da ka hanawa dari ba ki shinrang ki wan man imon ye ka kan show i gitu gibriu ka mod salat te henrei la bakla ban namar ka show man ki para hayeng ila ya jinjar do hayeng borok khoi kai kada potong ba ngala ong oi pa jepi la bakla para nomor bi la susi kita himen ba kita para idan red isyo e ka himen ka bara he nomor ba iklan ha ka tira long kanar yong te henrei ma ong ye pi ni de ban hikai khon jungi ba kin i yo ble jungi pat la dang hikai ban i yo ble jungi kamot ba lada mano ba takti ye ki khon jungi ble kin yu na dai
Namar lagi hikai bani syok ya dat kata te kemut ngimper syok naka Old Testament. Kakmat namar kakmat ka bani namar ka bani. Amen. Hallelujah. Hadai ka ek baja katan ko ek kena ka ba in hai boleh kata ka di baja sisya. Halet jinga seng. Wan jinga seng lawan kita kikang. Bat kila mut ban ra ya ka hama bagi syra ya kti susah bet kumne. Kim la seban pergi bat ublek uyada ublek ula mana kata kambaru amen bila tak kadang ini bani hikai ikut bagi ni hai ublek bat ublek uyada pi bat pi long kinam saki ngala yosngu na pi ba kanongot pi ang ba ngala de ban accident pi lat ikong mem ilamat I hebrit dang menhakari ilamat ngang lamat bat na paling jopi ngit bon pi la de ban accident pi la de ban or pi la de ban ha ba Pidang light nakata kajing yap lada pi mensaru kendet lesa uble usnengi pi hai nui benta hare pi light nakata kajing yap amen te uble usuma ngi lada ngi namat I yote kamat ke kanom la man ta ti ngi namat kata to ngin chongsa nakata kajing ka jong uble ba uble jongi unda keri ngi namar ba kajing ma ka ap saudong ngi hare lada utra jongi ude ba I jongi uba kata kajing jong ka yai ne manuk kain benur ban kata ini amen kabor jong kamar yang ru kanom lawan kata ini lada dei kitiar kita lada dei kibriu manu benduru kinom lawan kata ini nama bau trai jongi ulong ba I jongi amen ba chisha kajing ka jong play ko ong kumno ngala kren ni gini aka ru happy ba kajing man jong akan yo long happy but ba kajing kemen jongpi kan long kabada uji sura ne kran lupa shwabun let chapneng kini aka paro khoi namar kata la pi puli bhai ka ting jong ble pentep bat hawa phile kamun kata ka jingmen ke jongpi ka long hong try ka jingmen ke jong try ka long happy amen te hapre ke jingten jong ki bon ja tap da ka jingmen ba phitep lo ni ke aka paro khoi de namar pi puli ka ting ka jong ble bat namar phile ru te kamot kata ka jingmen ke jong try ru kanan happy bat ke jingmen ke jong ru kanan how try lada pilong kita kiba kongo ya ka hukum ke jong u bat ma ule da bi tholan paro khoi amen namar kata man la kata yo nga hapan kentu ya pi pule ka bible nama la dang ong na do usnem ar hajar khat nyo khat prangal de hikai man la kata yo ban ong pule ka bible te kamot ladang am kren show menta te kamot ngam tip show kai ka banja namar wat haba ngadang kren man la kata yoru dang dan na pedeng jompi ki bom jupuli bible man kasni sala dang am kren te ngam tip show namar kata ngahaban kren man la kata yo ban kemau pi ba pule ka bible haddo ka jingwan arsin ka jong try man te ka tin jong try ko ong shu kumno kani ka long ko hukum jonga ba phinya I par long hi ko ba ngala I ya pi ka hukum ka jong try ka long kumno ba ngin ya I paralog amen tingna example I pi ha ba ong ya I paralog ngani ko to ka benta ka ba I ginong shun gi jong pi kamot ba ong I ginong shun itay briwi shun yang ngapat ngalet keren bet ngalet kedop bet ngalet I bet kamut kumta pat nam smut ko pak la namara pilek kumta pen sasha insert penban amen te hanrei ha bo ong I ginong shun ha bo ong ye I parlok te gi be I pila ban ya le I kumta ya let yo wan hanrei lara umi long pat ban ya let yo wan kata ka jingi jo pi da ka pi du wai na ka ta jong I ha ka beri amen but what you kwa ru baka aka bas new kan jai tai breu namar lada let's say im small ho ye pi ishim ye pi ba pi de nong shun jongi hare pi wa nam shim ba I de nong shun jong pi hare duai kata kamut pi la ye namar ting kidon ki bas small ho baklai ke ni banta ki onam ba ka ting ka jong play ko ong I ki ba shun chu letor ye ka breu ka ba taman pet ru umla patu ka breu taman pet ru umla ba ting kapan rasi shui ke jingmong nama kapan I tentang la keren ru entre ban keren desing oleh ranyam te handai habas ngotho baklan ke bentapan lit keren silet keren ba kata kapan long penmani ke jing sya iben te kambut kumta handai kata ka jingnya I ka bawa ada shuni piru duai na ka benta ka jong I bat na ka benta ka bangi ya I pat kumne te ngir ya I na ka por sya ka por nginam ya pet ubadon spa ubadon spa ne bodok ngine I bet kumju amen
tam hang ni ha ministry ngim don ka jing e iwe nginam don kano ka jing le shiriang khmat la ne ka jing e shiriang khmat bal ong kum no don uba don ka jing e ka ba kham kraw ya kani ba uwe u ai thi no e la ka jing em na ka banta ulok jong u don han dai de tang trajmi ubala no pen IT na ka banta ka jongi amen te la da utrai ula IT la ka jong ka jing em na ka banta ka jongi ni ru hin ai ka do nu ka jongi sha u amen ngin ai ka do nu ka jongi sha u ba ye ka e ka ba snow bhai ni ba hin le ngin le tang ya ka ba snow bhai ya ka ba snow bha ngin kin tan amen nga ju snow da ram bha ba nga prakhat e ka jing ma e ka jong trai kom ya nga ka nok tok nga snow da ram yu trai nga duai man ka sngi ba nga la ban snow bha yu ba nga duai utrai u pen la amen ba chu chu ka jing ka jong black ang ma pi long ki lok jong nga la da pi le kat ki ba nga la hukum manga ya pi ngam khot chu ki shakri ya pi na ba ushakri tip ya ka e ba kan ra jong u le han re nga la khot ki lok ya pi namar ya ki ki ba nga la yo snau na pa jong nga la pen tip ha pi utrai kwa yangi ba ni nom long shu tang ki pe shakri han re ba ki long ki parlok ba unyo ba nya tho ya pi ka e ka ba re ka ba dan hau ble jongi amen ngai tho ya pi ba nga dei shi parlok ba ba utrai tinga kwa e pi baro ba pi ni long parlok ba utrai I kong me mi long nong saki ba haba nga pos niu te la da kali utrai kum tom tu utrai uju ba te ka dan kuai ka jing pos niu ban long tang kum ka saki ye I kong mem ngala pos niu ya la de ba ye I te ngala phut kum ka de ka jing pos niu ngala pos niu ngam pai perkhat ba ka de ka ba pen pau utrai te ngai thoi I nga shong ba kali mau ni ka pos niu kum ta I kong mem ngam pi ba ju ya kran ba utrai to kali no utrai hatai nga kali tak si mi rum dan utrai la itu amen ham to hi ban long ka saki de ham to hi ngom to no chukali tak yo de shau ba de shi sha pen pau utrai le ham to hi nga shong ma di kong mem kali utrai le pen pau me ka di ju pos niu utrai ho u batai nga ya tho snen ham to kali hi de ha ko ba klat I kon jong I ba hanas nia le ta ka jip nia le Shate shapo ba klat itu I kon jong I ba hanas te hre nga jule kum ta hre balong ka saki nga klan kali marwe ka ta kasni nga shimudur ba ka de tang ka jing pos niu te ha nga I thui kong mem yong kali nga nga kali ba kum tu bujua pa ka jupa ro ka de be thek ka ba da snow hon sha ka ba I wei jing pa ka de be thek ka jing ba ta amen te nga kwa I pi ba ro ba pi long pa lo pa ru try la da pi long pa lo bang try pin kali jing kali no try un jupa pe pi ngaju kali be no try nga puli ya ka jing ka jong blai ha ba ngam smo tho ngaju le kun try thu ya ku de yu kan ne te try ru ya tho wan man ya tho te nga kwa ma pi pa ro pin don ni ka ta ka jing ya dei ba ru try ba ha ba pin kali jing kali un ya tho na ma shi par lok julen amen pi tho lot kai ka ba dan ha don no jo pi ba ting da dan tai I ba ru la kwa ban kon man ya tho no te no ba de shi par lok te utrai u kwa ba ye par lok ba ni ba le u kwa ba ye tho lot I ba ro khoi tang ba ro khoi pat unu ya tho ha ka shisni kum ba ngi ki par lok ni me tho ha ka shisni man la ka si la nang thmai ki te ki jing ye tho khana men te utrai u unang ya ye tho ye ni te to pin long kita ki par lok ki jong utrai ba pin yo ban ya de par lok ba un ye tho ye pi ki ba re ki ba mayan la ka long ha ka te ka jong play la ka long ha ki do ki bentang pi pim chim la jet yang nga han re nga la jet e pi bang la thong ye pi ba pin yo let ba se so ba u so jong pi on yo yai ne amen de bangi jet mangi yo utrai u la jet ingi ba ha ba u jet ru kwa ingi bangin se so ula kran chikran ni ga benta bangin se so tak ka ga shil nong ula kran chikran yangi bangin long ki ba se so na mar kata to ngin long ki ba se so wan nam shu hon ta ban jinga seng han re to long ka jing ko khuru shiki wei to ye tho lam shiki wei to job ki man sim ki ba kodor ba pin long ki ba yai ne ba la ra pidon yu so jong ka jing spoon so jong ka jing bha so jong ka jing jam not bat kum ta ter ai ba ki so ki long ki ba yai ne amen Namar ki don ki brio ki bala shakri utrai ki bala oi shuru sha ai
tehen rekim chemyai ne pat tehen renga duai nam ta jopi nga kentu yang hilang baro bahaba ngila seso hakaban chakri u hakaban e u hakaban don ni gitu giso jong mensim to ai begitu giso jong men to ai be tu so jong mensim ulong ubayai ne hadu ka jingwan arsian jong trai men nama ladang imlong ki bayai no e kamen toy nama ublai umpet ya ba menen upet ya ba mentang amen lala menen dan kibri bango mensuang adi no yalak malong tam mentang along kumne mentai bini to sarang gitu badan len amen namar kata ai balada menen ngilong kumta mentar ngilong kumta bachadu ki bom jupor ngilong ba say so amen bachu ka tin to jong ublai ko kumno baka e ru ka ba pin pa no try kerteng jonga on ai happy yakini ki e ru ngala hukum happy ba pin ye in parla pi ulak keren arsi ni gene ga bentang ba tak ka ni ko wai kalenong ulak keren ba lada ngin pa ni ke ngin yo lada ngin it parla tena mar kata to ngin long kita ki ba ye it parla ba ka ke ba pin pan pin yo ti kembang ngala ong benne kap kamut ba haba ong i te gi ba shushu ni piklam daru pin le grup pin le jan te kamut kumta te ngai pisngau tho ha ka benta te la pinang pa ba shajigit na ka benta kita kata ka de ka jingi na pin chitom ya le na ka benta ita ka mo try u pin chitom ya le na ka benta ka jongi balai u i te ho oi ha ka ba pau om shim ba yu i ba pi i ta i brio han re ha ba pi du wai pin ka por nam ta jong i shajigit nam ta jong i kata ka de ka jingi amen te la da pi long kita gi brio ki bam kwa ye te ba shu ni pi man ngat ha no ka apot ka basnio ba pi du wai nam ta jong i pi perkhat ka ba kamu tidak iet, mat ke ai ka pi kwa ubli uns ai ha ka por ka ya ka biang lada umpat ai shoot up balada ai ni ka dei ka ba ni lapan baklang kan dei lada ni biang ban pa kamu ni yo ben amen betul ni ai mo ft ka jong ubli try one man ai mo ft ka ba khot ka jong ben ko pa bi e juna man ai ha